Hato ka India ka tieng ïa u Trump ba ka kloi ban sangeh ïasiat? Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ki video ha kane ka channel. To ngin ïoh ban ïa phai bad nga ha kane ka por, balei ba ka India ka kloi ban ïasuk ha kaba ïadei bad ki kam ba ka la ïaleh pyrshah ïa ka Pakistan. Ngin phai dien khyndiat tok ha kane ka por. Hadien ka jingshah siat ïap ki riew paidbah hapoh Pahalgam, ka India ka la ïaleh ban strike ïa kata ka um Indus, da kaba weng noh ïa kata ka Indus Treaty. Bad ka wad ïa kito ki lehnoh bad ka la siat ïa ki katto katne ki lehnoh. Hadien kata ruh ka dang ong, ngin ym ïeh ïa kiba don kti bad ïa kiba ïasylla bad kine kiba pynïap ïa kine ki briew jong ngi. Kumta ha ka 7 tarik ka India ka la attack ïa ki ktem lehnoh kiba don hapoh Pakistan. Hangne ngin shai bha, ka India haba ka attack hapoh Pakistan kam shym attack ha ki jaka paidbah bad ha ki jaka ba shong ki shipai, hynrei ka attack direct beit tang ki jaka ba shong ki lehnoh. Kaba mut ba ka India kam pat ïakhun bad ka ri Pakistan lane bad ki shipai Pakistan, ka dang kwah beit ban ïakhun tang bad ki lehnoh kiba don kti ban pynïap ïa kito ki 26 ngut. Hynrei hadien pat ka Pakistan ka pynphai kylla da kaba ka siat sha ki jaka paidbah bad ka target sha ki ktem shipai. Kumta haba ka Pakistan ka la leh kumne, ka India ruh ka la sdang ban attack ïa ki katto katne ki airbase kiba don hapoh Pakistan. Hangne ngi hap ban shai ba ka India kam pat da siat kurmar sha ki jaka paidbah bad sha kiwei kiwei ki jaka, ka dang attack beit tang ïa kito ki jaka kiba pyndik ïa ka, la ka dei ki airbase bad kiwei kiwei. Hynrei kane ka Pakistan kam shym la ïeh bad ka sdang biang ban target sa ïa ka Delhi bad ïa ki katto katne ki jaka paidbah kiba don ha ki khappud jong ka. Kumta ka India ka la sdang bitar bad ka la sdang ban attack sha kiba bun ki jaka bad sha ki airbase kiba kham kongsan jong ka Pakistan. Hangne ngin peit bha bad ngin shai bha ba ka India haduh mynta kam pat shym attack ïa ki jaka kiba long ki jaka paidbah bad kam shym la attack sha ki jaka kibym pyndik ïa ka, ka dang attack beit tang ïa kita ki jaka kiba ki la sdang ban siat ïa ka. Kumta ha kane ka jingïaleh ngi i ba ka India kam pat shym la kwah ban shu siat kurmar bad ban leh kurmar, ka dang leh da kaba antad bad ka dang leh da ka jingkheiñ. Kumta ïa kaei kaei kumba ngi i mynnin hapoh ka press conference bad kito ki heh shipai, kaei kaei kiba ki leh ki dang leh da kaba sngewthuh bad ki la ïoh ban pyni da ka proof na ka bynta kiei kiei kiba ki leh mynnin. Hangne ngin shai ba ka India wat la ka la ïaleh bad ka Pakistan, hynrei ka ïaleh namar ba ka wit ha lynti. Kumta ha kata ka jingïaleh bad ki lehnoh bad ha kata ka jingthew ïa ki lehnoh ka la don hi ka jingïap la kumno kumno kumba 100 tam ei ei. Lada ngi phai sha ki shipai Pakistan ki la don ka jingïap kumba ong uto u heh shipai 35 haduh 40 ei ei kiba ïap. Namar kine ki la sdang ban defend ïa ki lehnoh bad ki la sdang ban ïam rep na ka bynta kine ki briew jong ki kiba don hapoh ri jong ki kiba dei ki lehnoh. Ha ka jingshisha ka India kam don daw ei ei bad ki shipai Pakistan, hynrei dei ma ki kiba wan ha lynti. Kumta ka India kam banse ban kawang ïa ki ñiut ki ñier kiba don ha lynti. Te haba la don ka jingïakren ïasuk na ka liang jong ka Amerika, kaba ka dang sngew ïeit bad sngew burom, te ka la sngew mynjur namar kawei ruh ba ka India kam pat kwah hi ban ïaleh thma bad ka Pakistan, hynrei ka shu kwah tang ban ai nong bad ban ai jingsneng ïa kito ki lehnoh. Kumta ka suk ïa ka ba kan kren ïasuk. Kumta hangne ngi sngewthuh ba ka India ka mynjur ban kren ïasuk. Ym da dei eh ba ka tieng ïa u Trump lane ka Amerika, hynrei ba ka hi da lade kam pat kwah ban ïasiat. Kumta haba ki la kwah ban ïasuk, ka suk ïa ka ba kan sangeh bad ban mynjur. Hynrei wat la katta ruh ngi i ba mynta ka sngi u Modi u dang ïashong ïalang bad ki heh shipai bad kumjuh ki riewstad riewshemphang ba kin peit bha namar ba kim pat shaniah bha ïa ka Pakistan bad ïa ki rukom leh jong ka. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei ka video.